Ka jingdawa pra jong upaj ba kam dei tang haki kato kat ni tili ki konsumsi Henry jan baro ki konsumsi ki badon hapo khasi jantia te menin ngadang spen mi ka vei ka video ka ba pra un sawan cha so yong konsumsi bat meni pat ka VPP ha ka Facebook pi chongka kala pen mi sakwei pat ka jing pen mena kata kalong ban penyar bat pen klan show ika party ti ka VPP kan penlong ye ki jingalang paj ba ban pensya ye kinong rim chong ka party bat kumjo ban penrung record ka party dak banta ka ramrai jerngam konsumsi hakani ka sengi kinong ngelam ka party ka bakan tuyo ba arden unidon benta unidon lang kumta ka VPP kala wer ye kinong kersan chong ka party bat ki paj ba sakani ka jingalang ka jaka baka VPP kan penlong ye ka jing penrung khot bat pencaya ki kinong rim to ka party kan long Hamaut Calvary Parish hakapor khat arbaji katarik hakash peutorik penai bandriu usem ar lai kumba ki pai ba kela ap kemilinti ya upra bun wan sekeleng konsumsi upra on sawan bat ki pai ba jong karam rai jangam konsumsi ki bedon ke jing mut ke jing tepu bandrung sakani ka party kin kila banwan sakani ka jingalang hakash peutorik kumbang itip karam prajar ngam ka dai ka wei ni konsumsi kebadan ha kaput bat ka asam ka jingwan jong ka VPP sha baro ki konsumsi ka ai men sim ki paj ba ki ba khamil enti ka ni ka party ka ba kwa ka jing sanchar ka ba khoi ka ba suba bat ka ba ki paj ba ro ki kwa ka ta ka jing sanchar ka ba khoi baro kiliang te kum baka party ka vanra ya kani ka khubor ka syong pat haki paj ba man ai ka jing karshan ya kani ka party ban ya wer ki perlok ki ba yo I kani ka jing pen menaleng ba kani ka video bikin wan sya kani ka jingalang hakata ka sngi ka jingwan jong ki paj ba kata ka sngi akan ai men sim ya kinong yalam jong ka VPP nado upastan ado kinong yalam jong ka central body bat kani hi kan ai men sim ya ki nong yalam ba ka party bakan pen kre ya ki election hakisnem ki banwan kimi lenti ya ka jing kersan ba rat ba jong paj ba hakata ka sngi